Tanat ka Koit ya Khiah jong ka sorkar kala kular ban kentiu ya ka bainong ki ASHA da ka ba pentri kam da ka scheme community health incentive ban kentiu ya ki jat jing siew ya ka nila penbena da ka Myntri ka tanat ka Koit ka Khiah ka kong amperin lingdo adin balawai ka jingalang bat ka Megalia ASHA Workers Union ha ka singi balang ka arpo ar tarik nai wing arja arpo lai ka kong amperin haba kren syakilat pathai khobor kala thu baki ASHA kin sayo khambon ya ki bainong lingba ka community health incentive bat lingba kan ka scheme ki ASHA kin yo shibun ki jingyarap kan thup ka jing siew lada ki let penpoy ki long kemi ba armet syaki jaka sumar ka bai kali ka jinglut lada ki ra ki nongpang syaki jaka sumar ban ai busket ya ki ASHA ki bawan ra ka jingduna ka jingklat ki khanlong bat ki long kemi jingyalang ka ba nilala ban snok thu kham bnia ya kata ka jingdawa jong ki ASHA ki jongi haki jingya kendo jonga batki haki pra benai shiteng ki baladem ngatip baki babun ki defect sa ka system kadon kata ka jing sngo ba ki bare banyo kata ka fix honorarium ru haduk mentak ki pat ui tinggi ya shim ye kita ki jing ot jing nam jong ki ASHA ka baklum lang ye ki bon benai ki bang ya kendo sia kendo batki tinggi ya rai ka wei Bahabang ngipan na ka sorkar kum ke department ya kenu ke jing penkiu ya ka bha jong ka jela na ka pentak kino ki sectors of workers kadi bendon ke justification ndai ban suong ki la le surong I know iki kata habang ngilek ka sorkar kami ka sorkar jela ngilek da ka justification balesi kita ki jinge joki hapreng gini ki jinge bro ka jingdu no jongki kita ki schemes ki bamanchwa kata ka Meghalaya ASHA benefit scheme ka Meghalaya maternity benefit scheme ka baki yarai hakisnam ki baladep ban wanlam no da kata ka incentive ha ka jaka jong kita bro kin ye shong ban ye kren ki incentive sato ki ASHA ki yo ni mi ki incentives bolong diu ye kite why are they not getting those? In one district wise kini kata. Namar pentan kia on ke. Babon kisnong gindon ASHA. Babon kisnong ki ASHA workers kin yo ru ya ka fix incentive. Mentan apreng gitu ke executive committee members ru arlai ngot ki on gintu yo ka ASHA. We want to know what is happening. They didn't have the app. That's right. They have the app. They don't have the app. We don't know. But why is it not reaching their accounts? These are all lapses in the system, systemic lapses, which we must try to also improve. Direct bank account transaction. No, so they're let's say at the time of applying for this, when they demand, because there's an app, we are the only state but don't get the app. Only state has got app. Don't give state but don't get the app. And they can get even weekly basis. If Weekly they submit their claims on weekly payments, they can get. Fixed incentive under another head. Timlak ban chupan ki. Tingila khot ya kata community based health incentives. Ai ngila panpor niki ASHA ka balai benai ka ba slim e. Namar menta kala dupa ka jingkut jung benai November. Kalawan ke December ka babon ki syuti. Yo kumno ngimla. Tihnrei la kumno ru within 3 months. Adin bang ye syong sebab ki dorbar ki sunjuk jong ki dorbar senang. Bangin pen iya ki bapet ke jingpan jo ki ASHA ka smudon nong rim. Tingin pet ru saka ide ka bangila ban ye le pat ki snong ki thau. Nang bakini ki VHC jong ki kinyaram ingi kum ka health department bakan deliver bakan improve ya ka system saudong jong. Nget bat kilaya sungthuk lang ba don kam bale kata ban ki up ya kata ka jing batha ka batikna haka rukom ICT syaka ASHA union ya kata ngila ong bagidle apo ka atan tatam ban ngis ngok tanat sibun bagi ASHA baro kilaya rai lang hang ni mentan manlik ai syaka kam kata kanu ka baca hadin kani pedekan ingi du panginya kana bat ngi kum ka sarkar ngi ong hakini ki nado ka lai thau tarik jong ubnai Oktober haduk mentak kesni ka what is the date today?
Aku lai tarik 9 November. Aku tarik 9 November. Ni ladu ya kecing em kilok ni kat tu kat ni. Ni ladu kecing em ki kena ki bahapok ka cijar ni kat tu kat ni. Ni mla. Ban sya ikan ni kan ja. Bat ni kermen ba kecing keren, cing te ka jong ni hakan kecing lang kan urlong ku bangi te. Bat kini ki committees ki baper ki bangin town ki districts. Kin kmi no ya kita ki gaps. Kumno ki ASHA ki badi yo fix incentive arajar kampoi sya ko. Ni di banwan. Balik long ta. Kumno ki ASHA ki bayarap iki long kmi ki bakakun hayeng. Kat kum ka kendon juga NHM balik kim yo ikata incentive ni tip mentah. Tikin ya bahaya kita ki jingtuna ki district si paper bat nga kermen manang ni syakman kita ki village health councils lani kita ki dorbar kerpang nakam ta Koit Khiah action kita kinyarap bat kini try kini batin kitilang bangi ka sarkar bat ngin la pan sung thu ha ban try ha ban kieu ya ki indicators lani ka jinglong jingman jong ka Koit Khiah ha ki syong kita